Brief hibaro kipai yau sangat uperta. Manda kasngi ka sau tarik jong u naitung arjar afoar. Kala malong kasngi ka ba kong santam ha ka jela. Namar hadien ka ba sitayo ba kinyong hikai adhok kila syong samit bar kila syong haki surok. Nakabanta bandawa ya ke jing dawa ke jong ki ban pen ki ki tulop ba kamjuru ban pen ki ya ka increment ka basan persen. Ka kenhun menti jo ka jela. Kala syong mentah po sekretariat. Bahkan di ka jelang jo ka kenhun menti kelas dang nadu ka por sibaji. Ban ngim tiap kai ke ba kile kan sepo andai haru mentah nak kaliang kini kai kil ab dengong. Ya kai ke bagarai ya kai ke bagasokar kan rai. Nakani ka jelang jo ka kenhun menteri. Ngira pas smuthu bahkan di ka jingkot kerki ya ka jelang jo ka kenhun menteri nani ka kabinet ka long hadin bahkan ni ka jing ki jo kini kai klayo ya ka jing karsha ne ke ba bun kiliang nadu ka seng jo ki nongsong di madan nang ta ka seng jo ki nong trai belaying brio ka seng jo ki nong nya taksi ki political parties ke seng malang bat kiwi kiwi de bat kamanang mi kisngi I kumba kan ka jing ki kini kai kala nang jur kana o kala nang yo ya ki jing karsha ne ke babun tika syong ka jing start jong ka kenhun menteri ya ka ka bakan sim lemba kan ka jing lang jo ka kabinet ngila man krau bo ba preston tan song wang ba artri ki kabinet kila syong re ya ka kabinet ka balai ka deman sim ka rai na kaliang jong menteri ka trat puli puthi jong ka jela ba lakman rabi sim lapoi ba tin ka daw pakia kim sim la ban sim yang ka rai tinggi kerman mata ka sngi lemba kan ka jela jong ka menteri kala ban sim ya ka rai ka babiang kanang ba kili kai kinum submit shu aki surok hanrei kin le siki school ban pek ban hikai ban kamjuru ban pek na kam ta ka jinga ben jong ki school ba khamtam e na kam ban ai ka jingi kai ya ka ba berset halor ki na ka ban ta ki khana school